nakaslem jong unongsan hima. Steve jyrwa ubadai usamla na po gajalami kalia madubadai ru ulado hagawai ni gijinya kop shad kabahe hapo kari India. Ia kabala tip kum ke India's Best Dancers Season 4 mentakasngi gakat kandai trik unaiwing arajar arpusau ulawan poi ha interstate bus terminus ha Mawlai Mauyong. Ha kabaki bahayeng hasem bat ki pai ba nong kershan kila pedyang sngum hayu hadin ka jing up kebang kabadi ki bon kenta harengkat ka jing edon lang jong UMDC ka Mawlai constituency uba tei bordang patau ubala airu i jing ai sngum ha show new samla usamla Steve jyrwa hadin ba ulami ina ISBT ulalej bej syakashnong ka ba usyong usa kata hanong minsong ha kabakum kashnong ru kala penlong i kajing yalang pynkup burom yo ni samla ubalawan ra nam yela kashnong badia ka jelahi barok kawai bad hadin jong kata Steve ulalet pat sasaka jaka kabala penkrek kerpang ban pynkup burom yo kabadan ha polo daga jing terang ban jing ang no jong ki babun balang ban yo i ka jing shad jong ni samla Steve jyrwa ula pen i ya ka sap shad jong hakaba ula shad ru daga jingwrai khasi kadadu baki bawan pej kila shongshit puk bat kida pen pauru ya ka jing hun jurut ka mensim ban yo sakhi de laki jong ki khmat ya ka jing tibit shisha jong Steve jyrwa ringkat bat Steve hagani ka janmit le shimpen talang ru ban shad bat unong hikai jong ubalerap ban penjob yu kadadu ba unda poi sha ka thong jong ka jing jom hagani ka sngi na kalyang MLA jong ka thanyu ba Alexander lalu hek ula pynkup burom ru ya uni usamla jong ka jela baru ginong hikai jong haringkat ki bahayeng hasem ki balala ban penmi yu klor uban mi khamat ya ka jela bat ubalawan ra nam ru hagaju kapor Nada Steve jyrwa Eastern Dance Icons Dance Academy ngasno kemen palat bapila krishad yanga thank you Shillong kublai shibun. We are going to felicitate the choreographer also, but right now we are going to felicitate Steve jyrwa, and we are so delighted to have his choreographer also. Please give Wanra kanam ke burom, amik halia, Shillong jogi, tang benta, Zarina jyrwa. Nadu badang red, nadu bapras nem Steve, hadu menta, babut pi kejat Zarina. Thank you. Eastern dang don hayim, dang let's go, dang pol